Alay sa Shanghai, Kublai shibun ye pi kinong sangabat kinong pej, ya kane ke khubor. Ya keren umodi bat kinong yalam ka deupa Europe pan pau ya ke jing dukham sim halor katma. Tongen ya pej bat jas ngap. Kat kum ki tolong khubor belai alum, menteri rang badu jong kari Narendra Modi ulaya keren bat pungut kinong yalam jong kiri ka deupa Europe. Halor ka jinglong jingman hapo kari Ukraine bat ulapan pauro ya ke jing sengau dukham sim halor ka jinglong jingman ki bal nang keu arsya bat ki jing ke belah kata ya ka long priuman priu hakane kari. Hakapor bula banjoro artat ya ka jing kentu kari India ban sange nomor dor ya ka thma bat wan phai biang shaka mi jakran la ong haka office rekam jong hapo Delhi. Shushu umodi ulaya keren bat presiden ke France Emmanuel Macron, presiden ke Poland Andrzej Duda bat presiden ke European Charles Michel haden balanang jur shushu ke jingma ha Ukraine kat baki sipai Rusia kil nang rung shushu syapo ki benta bakham syapo jong kani kari we usamla pule jong kari India ru uladono ialah ka jong ka jing em ka jing terbom jong ka Rusia shushu laong umodi bat Macron kil yapan pau ka jing kuslai jingmut halor ka thma ka badang peteng bat ka jing syakta jur jong ki bro hai Ukraine umodi ula pediang sengop hai ya ke jing akran hapdang ka Ukraine bat ka Rusia bat ula banjur halor ka jing don kam ban pentikna ya ke jing ai jing yarap bat ka baklem jing syak penthot na ka bantaki pajba bat kumjuro ya kayang bat kayat pej jong ka long priuman paro shushu ki report kil on ka jing akran jong umodi ula banjur ya ke jing ai kentu jong kari India na kapor chakapor ban sangeno shisndon ya ka thma pat panwan phai beng syak kamit pan ya kran Kublai shibun